Seng Nongniah kali all khasi Meghalaya Tourist Taxi Association kala Dawa na Khuborjylla bantau deki an ki basyai kedar ban Iada ya kajingrung ki kali Kamai na kiwe pat ki jela ki palabu ya ki nong penyat kali Kamai na kajela local transporters ha ki jing bat ki khep ki Baskhem khan ha ka arpusan tarik jeliu ki nong yalam kanika association ki laya kendu yu menteri rangba konrad sangma banyak keren halor kini ki jing jongki ha kani ka khep kila konturu yo menteri rangba ban wanra no deki an policy ki Baskhem halor kani ka phang jing Dawa jongki hadian ka jingya kondo uba rikaldinus doling ula penpa na kalyang menteri rangba uang nur ban sandur deki an ki baklan ki bayade bat ki kam jngok kai perthai kita ki an bathamai ki Iada bat kentiu ya kayo ka kot jongki kali Kamai ki trai jaka bat ki Seng babonjat ki batrai na ka benta ka kam jngok kai perthai Ulaya thu, Menteri Rangba unsalum ke jingalang bat kitnat ki bayadai bat ki kampen roy tourism. Nakaliang jong ni ka all khasi Meghalaya Tourist Taxi Association ringkat bat ki asan ki badan po jong ka NEHU ko makhat no. Ka ke bangi pelongi ban hapan wan kendu yo chief minister halor ka to issue baik ke ba ngi ong ba nadu arja apply ko bangi lalek so ka department ba ka tourism di minister badan program jongga tourism te ngila yo ban ya kendu YouTube samtan kalong bang penpau ya ketuju hi ka issue kalong bala ni request ni pan man snai kita policy ha bai di bat ki tourist spot ki badan apa ka jela jungi ban dalong kepala ban khang no ikili ki ba nambar jela bagi num di bandrung ju tang tourist spot te nakaliang CM ru ha ka bangi ya Shillong tu lai kendu yu mentan te ba simkia hi wong ba kalau masuk tunat banyak kendu mar persya pi kinong yalam ki pai di jong AKMPTA bat nakal yang jong CM ula Khubor ba ya kani kam unum penslam shu unlek kerki no ban khot ya kita department affair badi jong police ki department jong law ki badi jong tourism un shu ban song kat na bat ki ban state no ini kam ha bai di ni ki jing Dawa jong tu pilas bat ong sohun ru 4 sohun dan ong ban asis pang 4% rei ngi suyo hi sudon hi tak jeng kemen kunu kumpa 20% ka don hi jeng kemen na kaliang ka bangi yo ban kendu yo chief minister mentan ti le si kala ban ulong kani ka mat jing Dawa jungi ka bangi la Dawa na du arja apply kumpa tu pengalaman pau sa pi kabut pa le si kan chief minister sim khia kini kam ka bai di bat kani ka tourist spot ka ban ong ban khang na keli ban pasti ban sha shu bat songker ki hi ban yo ban penstet no ya ke jing Dawa jungi